Ki Sipai Border Security Force BSF ka Meghalaya ha ka arpo artring nailar kilala unpen pulam no ya ka jingthmu wanrong tu join ki briu na po Bangladesh lingba ki jaka khaput na po East Giant Hills. Ha ka ni ka jingkhanra ki Sipai BSF kila yo ban kem no ya sangut ki nong Bangladesh ka bakun thop ya laingut ki kenthei nalor arngut ki nong lam lenti ki badai ki nong India. Na kaliang ki bor Sipai BSF kidang yai beteng ban pet ngor bet penjor ya kajing pahara hakitan kaput kamtam hadin kajing jia jong kajikun rum kenram sanhima hapo Bangladesh hakababun ba ki briu na kategori kila persyang bor ba wan petcha India lingba ki jaka kaput hadien ki BSF kila IT no ya kite ki nong Bangladesh bat nong India kibla syak kem syapo ko police station ban le shushu ya kabadan kam